hal Tuhan Yesus Kristus Shitayo pila syong baru Yesus pila yasnyo ya kesurjong Yesus lakrannya pi hakibon kiliang hakibon ki topik but pila yo kijing kijing kurku nau Yesus hakibon kirukomba ngangam laban banyeu but mapiro pimla banyeu Henry hakajing im bamarwejung pi pitip ya kena kajing kurku kebau Yesus ula teksei happy kam tame Yesus ulawan berkata pi dalaki jongki kiti hakana ka step haswaba pinleit no shala ying nakane karatret Henry ngipen kan mau pi gokon baik karatret laisngi kalakut Henry kan mau man kasngi jong kajing im kajing kajing pi kadai banlong karatret kajing wan jong pi hangne kalakut laisngi Henry kan mau kekelimat kabapimi na kane kaying khot ying kentang kekelimat kabapi ya kane kajaka pilej saying kadai karatret kabathamai kabapi haban sedang hakajing im jong pi kumbangi la yosngeu naga gospel jong Matthews kolonong kharar record sau pulai terhadu sapusan ngitip ba utok suj ubalami na kato kaying jong kaying ke bau syong mensua ulami no na kato kaying ulej sang keleng saudang ulalej banwat jaka bandrung ne ban syong ne Henry umyo namar kiying barok ki klan namar barok gitu kiying kilapan kreb ha dalade kilatangi ke syara ke jungki paduk sujum laban rung hakito kiying dai nama takadaw ang ba sachi sen ngan lek pai biang sya kato kiying ke bangalami klempep buksuj udon kata kamen sim udon kata ke jingmur ke jing berkat udon kata ke jingkua ke jing trang banwan rung biang ha ke jing ke jungpi uksuj kabor jong boman kipop kisang kilami no nak ke jing ke jungpi bat ya pi la sai khud dak kabor ke jong blai Henry kan mau kabor uksuj un persang biang banwan rung ha ke denut ke jungpi ha ke jing ke jungpi ke ba pi la pan thamai ha ke nai ke retret dei nama ta ka daw ba kan mau anda pila lej na ka nai ke jakang ong pi haban beteng ya kata ke jing syong retret ke jungpi ke jing duai ke jungpi ho yo le se ngitip ha ba pi lej saying apa pi pidon la ka jong ka jing trei hakikam ki batre ki ba pitrei pimla ban duai pimla ban bad yo torosari jungpi pimla ban dem kosiu pimla ban ong haleluya pimla ban ong Yesus pimla ban khode kerteng jung man kelimat Henry kan mau da ka jing im ba pi im ka jing im ba ha jungpi pi haban duai how tra Jesus Christ u Francis de Sales u nong yada jong ka seng jung gi padar MSFS u shait ong hakapor bang ngitrei ngila banduai hakapor ba pithia pila banduai hakapor ba pibam dang bam jing bam pila banduai haman ke klimat ngila banduai hakano korkom dag bangi khot ya kerteng jong Yesus jar habangi ong hagadonut ke junga hagajingmut ke jing perkhat ke junga Yesus nga ejeme Yesus nga syania hame Yesus nga kermen hame Yesus nga iti hame kini kita gejing duai ke bangi ngila banduai hakajing im jungi man kasngi haman ke klimat ngila banduai gene gejing duai lada pidang yos ngeu menta ya gejing keren ke junga pila banduai jar hagadanut ke jungpi pila banduai jar hagajingmut ke jing perkhat ke jungpi hakamen sim jungpi ya kini gejing duai ki balangkot Yesus nga ejeme Yesus nga syania eme kamtam hakapor ba pisem ba pidan ki kita ki jingwit ki jingwa lani ki jing hakadon ke jing pi haban kan mau ya ke kerteng jong une Yesus u balak ta ya pi u balapan kod yo pi bala aya pi ki jing kerku hakine ki arsngi laisngi ki baladap hakane ke portrait kohan men ko parakane ka dei kata ke jing khot kane kade kata ke jing kwa ke jing trang jong Yesus na kaliang jong pi haba pi lej na kane ke jaka kan mau sa chisin ngong karetret jong pi kampat kut Henry kasdang biang tang ba pi mi na kane ke jaka na kane ke ying khut yikentang ke jong blai
Mendakas ngi yos ngeu ha na ka gospel jong u Markus kalanong ka bahnya ka ba nyeu de khot arpusau hadu lai phau kane ka we ka ru kon thei ka yos ngeu ya ka sur ka jong Jisu ka yos ngeu ya ka kerteng jong Jisu ka yos ngeu ya ka nam ka burom jong Jisu ya ka jingkren jong Jisu ya ki kampela jong Jisu kalawan syau kalawan syau Jisu namar kala yos ngeu kampad yo I kumau ang menin kato kentei ke ba don jingpang mi Islam karu katang sios ngeu ya ka kerteng jong Jisu ya ki kam ki bau Jisu le kalawan kanai ka kentei ru kamdei ka briu ka balai kendu kamdei ka briu ka balai thu ne yo I yo Jisu mar khamat mensua hanre katang sios ngeu ya ka kerteng jong Jisu kumbang yos ngeu na ka gospel mo u Jisu le rung ha ka wei ka ying kwa baki briu kentip u le ri dak bari jar ulai hanrei umla ban ri kibreu ki yosngeu kibreu ketip kibreu ki wan u kana kin theiru kawan hau Jisu kawan omdei tangna omdei bakawan bakakwa ban u Jisu nduai na ka banta jengka bau Jisu kta na ka banta jengka hanrei na ka banta ka khun jengka kaba don umsim boman kawan tang na kadau baka I jala ka jong khun kawan hak madu Jisu kawan ban kerpat hak ban kong yo I kane ka breu kale chau Jisu ko ong ko kenrat tawan ban kta tawan ban duai tawan ban ko yo ka khun ka junga u Jisu utip ba kane ka kenthei kane ka reu kenthei kam dei ka nong ju kam dei ka judge jong Jisu ka we ka dei pat na ka we ka judge kumangi ong ke gentil kumangi ong mangi u Jisu dei ublei u dei khun jong blei u dei ublei u bawan sak perthei na ka banta jong ki jai benreu baro han roi kana kenthei pat kam dei ka nong ju teu Jisu ong mo kam dei ka babhana kam dei ka hok banga ngan ai jingbam ya kito kikso han roi ka jingbam nga haban ai tang na ka banta ki khun ki junga u Jisu u ong ya kene kentin wat u khot ya ka upanya seriam ya ka upanya nujor ya ka jing im jong kane ka riu kan thei jong kene ki Greek ke bagi ong kum uksau na kaksau wala da hadu kata ka jing kren jong Jisu ya ka kane ka kan thei kam sem du mensim kam sem kan randin no hanrei ka ong ko kan rat wala du kataru ngas ngeu don hok ban yo ka jing kerku ke jong me wat ki kena wat ki kunru ki ajing bam ya ikso hakaju kurkom ru nga kermen ban ngasania ngawan hame bamen duwai na kabenta ka kun gejunga bat kan sakoj u Jisu kren ya kine kentin u Jisu upen ya nujor ya kane kenthei kum kane kakso omdei ba uisi ya ka omdei ba u kentaj ya ka omdei ba kwa ban duai na ka benta jengka omdei ba kwa ban subeno ya ka na kata ka jaka hanrei ukwa ban tes ya ka jenget jengka hadu kano kane ka kenthei ka ngai hau Jisu ngio I ba ka jenget jengka hau Jisu ong ko khun ka khun jongpi ka ba don mensim bomban kalakoj khile chaying pej ko halmen ko para ka jenget jong kana kenthei ka jenget skam jongka ka jengai sha jongka ha u Jisu ka khun jongka ka yo jengkoj ko halmen ko para ka pon ka banangkong ka ba ka gospel ba matakas ni ka yethu yang ai pi ka hikai yang ai pi ka dai kane u Jisu wan sa ka perthei om tang na ka banta ki ka we ka judge benreu om dei tang na ka banta kinong Israel om dei tang na ka banta kinong Jew hanrei na ka banta jong ibara u Jisu wan sa ka perthei om dei tang na ka banta ki bru ki bahok om dei tang na ka banta ki bru ki baru blei om dei na ka banta ki bru ki baru spa ne ki baduk hanrei ya bara ka bamon ki bru ki bawan shau u Jisu upli lagi jong ki kiti ong tawan sanga ngangan pediang ye pi habau Jisu upediang yang ai pi iwe pa iwe kasong hanga hapi ko han men ko para hadukan no sisa ngawan hau kasong hanga hapi hadukan no ngasang ngasania hau Jisu
hadu kano nga kloy ban IT yala de telit telan hu lada pi lada mangi kwa ke jing kerku ke jing tanau Jisu ngi hab bandon kata ke jing IT telit telan hu kumba kane ke kentai ko ong kadem ko sewa khma Jisu wat ki khna ki khonro ki ajing bam ki kso ki bahap na ke plyang jing ki kso ki bam ka penrit hadu kata halade hakmaru Jisu tengirung haban penrit ko hanmen ko para hakmaru Jisu ublei jungi udon hangni udon rengkar bangi ngi haban penrit yala de ngi haban pendem yala de ladang ikwa banyo ki jing kurku ki jingu namar ngitip u Jisu wan tang na kabenta kajing it kajing u yang ayapi om dei tang na kabenta kawai ke jaj benriu om dei tang na benta kawai kari hanrei na kabenta ki jaj benriu baro kumbang ngitip kekerteng Jisu kemun ayu ublei unong suspa kakerteng jong uhi u Jisu kebamut ublei unong suspa u Jisu lawan sekapatei kum ublei ubawan ban suspa na kebenta kajing im kajunga kajung pi te habawan ban suspa na kebenta kajunga kajung pi hato ngingim dan hok ban lei udah kajing ngej ban yo kata kajing suspa kajung u ban yo kajing pen im na u hoj kan men ko para u Jisu khod yang ai pi hakana ka step ngadei unong suspa jung pi ngadei unong pen im jung pi to wan changa wala daw de unong suspa hanre u Jisu kumang ong menin u Jisu ab ye pi lano pinwan shau lada pi pishim shi jam shakmat u Jisu unsawan arjam sapi ngi mentakas ngi nadu mentakas ngi shakmat to ngin raikut halade bamangangan shim shi jam shakmat kenang bo Jisu unwan shim arjam la jam shakmat ban kerku yang ayepi kumba ule ya kaneka riu kentei kanong Greek keba ka khon jongka keba syak kem ksoj nadon man sim boman ka poin ka ba arpat keba kaneka gospel bamatakas ngi kai thu yang ayepi kadai kane ublei udon halaki por ban jubab ya ki jubab ya ki jing duai junga jungpi teng teng ngi duai man kas ngi duai man kamet ngi duai man ka klimat te ngi sngew bang yu le cha ka jing seng man kas ngi blei ngi wan sa kiritret man ka manu banai ngi wan sa ka convention man lau banai ngi le sa ki jeka duai baper henrei ngi sngew bang im yo ge jing kerku henrei kan mau ko han men ko para ublei udon lagi jong ki por ban jubab ya ke jing duai junga jung pi ukwa ban yu i haduka no mangamapi ngin ngiyaine hakito ke jing duai ke jungi ukwa ban yu i haduka no manga ngalaban yasha ya kito ke jing le ke jung ublei ke jing im ke junga henrei ko han men ko para mata ka step kane ke gospel ka khot ko were ngai pi bamangi ngi dei bandon kata ke jing yasha ke jing yaine ha ke jing duai ke junga ke jung pi kumbangi pule ha ka kitab pawar kalau nong kabalai dekat San Henry ko ong kumni to shania lud how try barwat shania than halade khamtame ya ke jing mut ke jing perkat ngi dei ban shania how try ko hanmen ko para wala daw try jubab ya ke jing duai jung pi ka ba pi duai man ta ka step ka ba pi duai man kas ngi henry ngi ha ban shania ha u namaru dei utrai jong ka jing im jongi udai nong suspa jongi ladang idon kata ka jing shania u klempep ublei unsa sngap ka jing duai jongi bad ublei ubatip lut ya ka e ka ba pi don kam ya ka e bang idon kam ka e ba bahana ka banta jonga jong pi ka e ba bahana banta jongi wei pe wei ublei utip dei nama takadaw ngi ha ban shania ha utrai unsa pen urlong ya ki jingkwa ki jing trang ki jing angnut bad ki jing duai jong pi ki khon ki jing u nang tapat kasithi u Petrus kasithi ba jong Petrus kalau nong lai khandai ka ong kumne Petrus lo nong ka balai khandai ka ong kumne utrai penslam ban pendep ialah kekular wat la kidon ki batharai kumta penban uyash
yai sha slam na ka banta jung phi kwa yano banyap Henry baro bakin poi sha ka jingkla ka bamot wala daw blay la jubab ya ka jing duai jung phi man ta kasngi Henry ong blay klet ya ka ka ba ula kulara phi blay ula kulare phi nadu basdang ka jing em ka jung phi blay ula mang lepa ya ka babha ya ka basneu nak banta jung phi wei pai wei kane ka kular ka jung blay ula kulare ngai phi ka babha ka jing em ka jung phi haba blay jubab ya ka jing duai jung phi manta kasngi Henry ong wadu jing kermen yaine ha kita ka jing kular ka ba blay ula kular jung phi blay ula thau yu phi omba phinyap blay ula ai phi ka jing em omba phinyai ne yai don ha ka to ka jing sutom ka jung phi Henry blay ula thau yu phi ban pen em kane ka kular ka jung blay dan mata kadau ko hanmen ko para ngi habadan kata ka jing syania ya ka ba blay ula kular nak banta jung phi ko hanmen ko para ha kana ka step tongin phai so Jesus sa chisin kumba phai kana ka kentei kumba wan kana ka kentei kamare so Jesus kadem ko sio kamadu Jesus ka penred ka pendem yala de kotrai walada me pen yasrim ne nujor yang ngabar ka seu Henry nga kwa ban yo kita ke jing jing ko jume namar ngatip medayu blay junga ngatip medayu blay unong suspa unong penim junga tementa ka step ko hanmen ko para ngidam ko siwa kamad jisu nginong ko kenrat medai unong suspa jungi medai blay jungi medan kabor ban ketayingi medan kabor ban penkoyingi medan kabor ban Kristyan yingi bangila ban im khambaha nadu mata kasngi sakmat en yoro Jesus Christ